Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Turkey hudi South Hotli ki missile, but lies pa Arab Hotli ki drone ya ka Israel. Kispa Israel, kila penlong ka jinga keren halor ki jingher sma jong ki hudi na Yemen. Kispa Israel, kila ya sam ya ki jing tep ki bakongsan, syapang ki jing krwet jong ki hudi ya ka Israel. Kispa Israel, kila ong baki hudi kila siat South Hotli ki missile ya ka Israel. Dakaba bendraw, kispa Israel kila ong ba palat lais pa Arab Hotli ki drone, la krwet ya ka Israel na Yemen. Sibun ki jing thong jong ki hudi, layo ban khanglad da ki bor pahara hasun jong ka Israel, yatu kispa Israel. Hakawi ke benta, kispa Israel kila bakla ban set penhap ya ki missile jong ki hudi, bat kila don artili ki jingja haka puar ba pakhang lenti ya ki missile, haka bakila penlong ya ka jingjot bat ki jing mensau ya ka Israel. Ki jing tho jong ka Israel, bala share da kispa Israel, halor ki jing her thma jong ki hudi, ki pen iya ka jing sedang jong ka thma bat ki hudi. Kispa Israel, kila share ya ki information, hadin ki jing her thma bunsen jong ki hudi ya ki nongba jong ka Israel. Ki hudi, kila kerwet da ki drone bat ki missile, ya sibun ki nongba jong ka Israel, ka bukan thup ya ka nongba Tel Aviv. Ki hudi, kila kthong ya ka Israel, nadu usnem hajar polai, hakapuar baka thma hagaza kalakhi. Ki hudi, ki badai ki ruking atier ki bayalong parlok bat ka Iran, kila penskam ban meteng ki jing kerwet ya ka Israel, hadu baki spai Israel ken sange ya ka thma ha Gaza. Katkum ki he sorkar ha Gaza, ki atu bapalat sau pundru hajar ngut ki nong Palestine, kila yap, haki jing her thma jong ka Israel, nadu Oktober hajar polai. Kumba silak khandai hajar lais pa nyu prangut, kidang neksa ki jing mensau, bat khadwe hajar tam kidang ja, yatu ki he sorkar jong ka Gaza.